Hello paralok baroh, phi ïohi ïa kane ka pokhri kaba nang thymmai, kaba shen yn sa khwai ha ka 10 tarik bnai 10 2024. Te phi ïohi ïa kane ka dohkha ba la dep theh mynta 1 tarik bnai 10 2024. Te peit da la ka jong khmat jong phi paralok baroh, kane ka pokhri hi ka dei kaba nang thymmai, kaba kim pat ju ai khwai mynno mynno ruh ïa kane ka pokhri, kaba ki dang shu dep shna hi bad ki ïa theh dohkha bad ki ai khwai na ka bynta ka jong phi ba phin ïoh bad ha ryngkat ruh bad ki prize na bynta ka jong phi ki paidbah rawan baroh. Te sngewbha ïa leit, ka dei ka buksiar na ka bynta ka jong phi ba phin pyrshang ha ka pokhri kaba nang thymmai, kaba kim pat ju ai khwai mynno mynno ruh. Te ka lucky draw ruh kan don ïa kane ka sngi na ka bynta ka jong phi ha ka dor ba 500 tyngka lai tiket, 200 shi tiket, bad ki prize phin ïoh ïa ka 1 lak tyngka. Te paralok baroh, sngewbha sa leit bad peit ïa kine ki dohkha kiba la dep theh mynta 1 tarik bnai 10 2024. Te pynlait la ka bok ka nasib ka jong phi ha ka 10 tarik bnai 10 2024 ba phin ïoh khamkha ïa kata ka 1 lak tyngka ha kane ka sngi ha ka dor ruh ba bit bha, ka dor jong ka tiket kaba dei tang 500 tyngka shi rynïeng uwei u khwai. Te ïa ka jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kita ki number ban sa buh ha ka bynta jong phi, ha ka bynta jong kine ki trai pung ba phi lah ban tip kham bniah shaphang kine kiei kiei baroh. Tang kane, khublei shibun, sa peit ïa kane ka video, phin ïohi ïa ka jingdon jong ki dohkha kiba la theh haduh shiton. Te kumba phi la ïohi ha ka notice ba ki la sih ha man man ki shnong ba ki thoh Rawental, hynrei ki pyrkhat na ka bynta jong phi ki paralok rawan baroh, ki theh noh haduh shiton na ka bynta jong phi. Bad la pynbna kane ïa kane ruh lyngba kane ka YouTube ba phin ïohi ïa kane ka jingtheh ïa kane ka dohkha hangne. Sa peit ïa ma phi, sa bishar ïa ma phi ïa kane.